Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. The Federation of Khasi Jantia and Garo People's Langpi Unit kalakin tu ya sarkar jilla bagadai bandaya snotho jingmut bat ki patba ki hima bat ki district council haswa bakan ya shakhmat ya ka jingya penbait ya upod haka kala ka baar haka jingya keren bat kilat pathai khubor u president jong ka Langpi Unit uba serbilin lingdo ula ong baka seng ka yoi ya ka jingki phalo jong ki patba ki ba shong basa haka than khaput ya ka jing bomhun halor ka jingya penbait put ka bala pens air mensim lepa ya ki patba nong shong snong ka than Langpi yo ki ngat lem haka ni ka jo ka apot amtang kata ula ongru banaka liang ka seng ka keren ka basai babaro kisnong khasi bat garo haki thain Langpi kidai bat bandon hapo ka jilla Meghalaya. Habang i hagilat pathai kubor ya gajing ki bar gajing bomhon jong ki paiba ka jilla ki basong ki pasa ki thain moda Khamtam hagi to bijaka ki bahaba ka feswon haga jing penbait put penbait sam ngidon ki sukhya bat ki so shupting ru bayong kane kanjia kumju ya ka Langpi sektor ka jongiru enda de ka wat ka bahar hagi jing penbait put sam tekum kasem kibang ila judawa na kapor bat kibal anut bat kibak wa ban penbait dong pur sam unjuk ki paiba ng susnong inong sar snong sar hima ni anut bat mithrang bagai jing penbait pur sam kade bat urlong ng sisa hal de ka kenti bangta ngila jukren pat ngila ju penbang na kapor ba kajing penbait pur sam kadai berlong daga jing situ jimutlang rengkat in paiba kinong sensar snow kinong sensar hima rengkat ru ke district council tingiu i ha kinigisngi baki paiba kelen ki jaga khaput ki badai ha katuka phase 1 ha ka jing penbait pur sam kimdon ka jing hol ikhi Rena kaleng jungi nyibuk dengan gajing kerban maka sorkar kamdai ban sim baka jinghi jo ki paiba ha kito gi jaga ha phase 1 kan thut lan kan tangno ya gajing thmu ban penbait saya kenega pentah ka phase 2 ka bahap ru ka wei naki jaga ka Langpi sektor kanen ki penbait ku sam kari ban yai pe khmat agar ke phase 2 kaba sarkar kan jing thmuru taki ju por na kale ju sem ni penpau bakumba na kale jong u chief minister jongi lembar chief minister jong ka Assam kila don ke jing pendulang bar haga jing pendulang ka bakhadu aga dreng jong agos arja kuwait adispur Assam bakile menjulang penbait put sam halor ki sang teli ki nongrem kata historical facts ka administration convenience geography contiguity ethnicity but ka willingness or aspiration of the people kini kino rim ki ba kini ki arut chief minister ki book ni iba ki biang bat kidai ban yai punta ni kuang baka jing penbait pur sam kinyak halor kita kinom rem bakinom tentang haki jing ekor tahaga juga por ni kunga sen ni dawa baka regional committee haga bakan sa sim sa ya kawat ka baar ni da kerpate ni da kentu baka nomdai berle politik ni kana kam Namar kani kam yap kam yum jongka jelahi barokowai. Kumbangi ka jela Meghalaya nan usdam banan nengkong wilayo ya la ka jongka jela
kabani siapa kadai ka jala tribal ka jungi kabkan thup ya ka jat bundriu khasi jaitia bat ki garo kumta ka jingpan bai upun sam hag bine bat kalangpi sektor ngila Ukraine na kapor jelpol bak snong khasi snong garo ki bahap hag tai ka jaga ki deban hab bai po na khalaya